Henyu Trap Youth Council West Castle District ha khat pratarik risau arhaja arpaulai kalalet yakandu ya district forest officer dakaba airingkat bat kajing tho hagani kajing yakandu kaseng kaladawa lingba kajing tho banam I clearance certificate ya ka karkhana MD Ferro Alloys kabadan ha umjaru riang West Castle District hakabana kalyang district forest officer ulaong bayakani unsapha hakibor bahalor kumta kaseng ka kantu yakibor bahalor bakim deban ay ka clearance lada airu deban penduk pendamno namar kum ka seng ki yoi hagini ki snem balalet ka jingdon ki karkhana kalong ka jingmentoy tangye ki kaptu katne omye kinong shong shnong ya ki parado parasnam bat hakaju ka por kani ka karkhana ka donru hajanwa kan sakta ya ka jinglong ka maryang ya ki pat baru ha ka badang hagini ki benai nakalyang ka seng kalalet ya kandu ya deputy commissioner jong ka district bandawa ban penlong ya ka public hearing. Nakliang jongi kaseng lawan bu jing tho ha I district of forest officer jong ka West Castle district Nastoy ka jingwan bu jongi ya kadigesti kalong ba man kerpat banam I clearance certificate ya ka MD Ferro Alloy ka badan hang thia unjaru hasinong riang West Castle district di hakajing ya kren jongi badi sar DFO di Sarwan nakaliang jogi ilaong ba yakani ka benta kabangi kum kaseng lawan bu yakani ka jingtho in forward shekibor bahalora sete silong di nakaliang jogi kum kaseng hagde berkani ka benta ni dawa yakibor bahalor ba lada kila dep ay yakani ka clearance sya kani ka kompeni kidai ban penduk no berpendam no nata lada kimpat ai pemut ni kerpat yaki bakin nam ai te kaseng ni sokya ya ka jingdon jong ki kani ka karkhana namar ba tang ya ki karkhana ki bladon shapo West Castle district Shibun ki jing ka ba ki pai ba ki kendu kan nom don ka jing mentoy yaki ba yaki pai ba mat kumju ro yaki nong song snong te ladang kidi kinang bun kanang wara yaki jing yaki nong song snong tingi kum kaseng habdei berkani ni dawai ki bor bahalor bande ya kebadan kam ba ndai ban ailat ba kadai kan karkhana kanang ya sini syakmat ban dawa ban pendong ya ka public hearing ti hadin kata da kaliang jung DC mla ban ong AA bat ula sujuba ba unsu pha ki jing tho siki bor bahalor te hadin jung banding ilayo ya ke city lang ba jung DC bat kawan ka city na ka Meghalaya State Pollution Control Board kadi ka city ka ong ba ka jingbu ya kani ka MD Ferro Alloy hangti ha umjaru minnanom kam ban pendong ya ka public hearing nama katkum ki kendon hana ba katai ka karkhana ka laai ba kadi ban ka penmi ya kata ka TFA kata ka TFA kemot ba ki penmi live ho hajar sisnam tehna ba lada ki penmi tang kata kino ki karkhana kinda dam taman bu ya ka public hearing tingi ngis bukla ga bidi ba kadi ka benta tip kalong kumrung ngi namar bang himpuli ha bidi ba kadi ka lan ngai tanggawi kalong ba nakliang jungi kum kaseng lada kum kidi ki karkhana ki pencot ya ka mariang la ni ya ki jing don jo kinong song la di kiwa ki kemot ba minang yai budin bai bat ngani yai persa bat hagabidi bat ki jingdon kidi ki karkhana ki budon hapo West Castle district naliang jungi kum kaseng ya mata syakmat minang yai budin ngani yai le butang ba kim dei ban ta ye kinong song lani ye jinglong jo kamariang kata kadi ki jukwa jung bar ka jingdon jo ki karkhana ngi kwa la kumno kidi ban ajing to ye kinong song lada kadon ka jing matoy tang yoi arngot na kalyang jungi ngim kwa dalilay ban ngim kwa ba kanu ka jingwan seng iker khana kadai ka jing matoy tang ikinong wei ban kicit ikaspa ka jungi nrei ban ai jing matoy ki parodo parasnam jungi kanam ai kata kadai kabang ngim kwa dalilay bat na kalyang jungi ro kum kaseng ngim kwa hiru bar ngini adon mata bat kita pangniyo ye bat kita kata kadai ka jing kwa jungi bat ngi kwa hi labang itrei ngi yakun ya kadiru ngi yakun hadu berda job ladang ngim job ro kata ka shong ha ka jing yele ka jong in rei persang ji on pen I ya jing man yo ka jing shania no pai ba kata ka dei jing ka thong jong kum ka sai ki swai si